Don ki por ha ka jingim jong phi, haba ka pisa phi lain kam long shuh tang ki jingkheiñ ne ki number, hynrei pynban ka ju kylla long ka jingkhuslai, ka khia ka shon, bad kumjuh ruh haba la bun ki jingkhuslai na ka bynta ka lashai, ka pynduh thiah pynduh dem ruh ïa phi. Khamtam ha kane ka pyrthei ba mynta, haba ki jingdawa ki nang bun kat nang mih na kawei ka sngi sha kawei pat, bad ngi khuslai kumno bad nangno ngin ïoh ban pyndap ïa kita ki jingdonkam baroh. Lada phi mad ïa kine ki jingeh bad ki jingkhuslai ban bit ban biang, kane ka long ka jingduwai na ka bynta jong phi. Sangeh khyndiat, ring mynsiem jar jar, bad to ngin ïa wan ha khmat U Trai U Blei. To ngin ïa duwai. Ko Blei, ko Kpa bneng, ngi wan sha me mynta, ym namar ba ngi sngewdap sngewbiang lut, hynrei ba ngi bun bad ngi dap da ka jingduna suda ha ka jinglong briew jong ngi. Sngewkulmar ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. A Trai, me ïohi ïa ka khia ka shon bad ruh ïa ki jingkhuslai jong ngi, ha kaba ngim tip kumno bad nangno ngin ïoh ïa ka pisa ka pilan ban ïoh ban pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Bad haba ki jingdawa suda kat shaba ngi phai, bun na ngi ngi la leh lut katba lah bad pyrshang lut la ka bor ban pynbit pynbiang ïa kita ki jingdawa da kaba trei shitom. Hynrei bun sien ngi ïohi ba wat katta kam pat biang, bad ngi ïohi pynban ïa shibun kita ki jingduna kiba dang ïai mih shi ïai mih. Mynta ka sngi, ko Trai, ngi wanrah lut ha khmat jong me. Ko Blei ko Kpa, ka ktien jong me ka hikai bad ka ong ba me dei u nongbuh u nongthaw bad u nongpynbit bad u nongpynbiang jong ngi. Me uba ai bad me hi me shim noh. Ka ktien jong me ka ong, U Trai u long u nongsharai jong nga, ngan ym kyrduh. Salm lynnong 23 dkhot 1. Ki jingtrei jingktah, ki kyrdan jong ngi, ka tulop jong ngi, ne ka jingpynlang, ne jingkynshew jong ngi, kine baroh kim long ei ei lymda U Blei u pyndap, u pynbiang, u sharai bad u plie ki lad ki lynti ïa ngi baroh ki jingthaw jong u. Map ïa ngi ko Trai, ba bun sien ngi sngew bad shaniah tang ha ka pisa ne ka spah jong kane ka pyrthei, ban ïa kaba ngi shaniah ha me, uba ngi dei eh ban shaniah lut met bad mynsiem. Map ruh ïa ngi ko Trai, na ka bynta ka jingtieng jong ngi ïa ka lashai, bad ba ngi sngew marwei ha ka jingïaleh baroh ha ka jingim jong ngi, pynban ngi klet ban phai sha me. Mynta ka sngi ngi jied ban buh lut ïa ka jingshaniah jong ngi baroh ha me. To pynjai jai ko Trai ïa ki jingkhuslai jong ngi, ki jingkhuslai ïa ka lashai. Pyndam noh ïa baroh ki jingkhuslai jong ngi da ka jingsuk jong me. Pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha me, bad hikai ruh ïa ngi ba ngin hun tang ha ka jingpynbit jingpynbiang ka jong me. Ka ktien jong me ka ong, ba me lah dep tip lypa ïa ki jingdonkam jong ngi shuwa ba ngin pan na me. Te mynta, ko Blei ko Kpa, ngi pan na me, ym tang ïa ki jingdonkam jong ngi na me, ne ym tang ïa ka jingpynbeit pynbiang jong me ïa ngi, hynrei ngi pan ruh ïa ka jingstad ka jong me. Hikai ïa ngi kumno ba ngin pyndonkam ïa ki jingai ki jong me. Hikai ïa ngi ruh ba ngin nang ban jied ïa ki lynti jong me, khnang ba ngin dup ïaisah barabor ha ka jingaiei jong me. Ko Trai, me ïohi bad me tip ïa kito baroh kiba kit ïa ka khia ka shon ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ne ki kmie ki kpa. To pynkhlaiñ ïa ki, to pynshlur ïa ki, to ai ba kin tip ba me ïohi ïa ka jingtrei shitom jong ki, bad ba kim long marwei, hynrei ba me ïai don lang barabor bad ki, bad me sumar sukher, bad me pyndap pynbiang ïa ki met bad mynsiem. Mynta shim kane ka por ha ka ban ïakren bad U Blei, pynsngew ha u bad aiti lut ha u baroh ïa ki jingeh jingjynjar jong phi baroh, bad shaniah lut met bad mynsiem ha ka jingpynïaid jong u. Ko Trai, ngi ïehnoh ïa ka jingsheptieng jong ngi, ngi ïehnoh ïa ki jingkhuslai shaphang ka lashai ha ki kti ki jong me. Ngi buh ïa ki jingshaniah jong ngi ha me. Pynkynmaw ïa ngi ba ka jingsuk ngin ym lah ban ïoh tang ha ka pisa ne ka spah jong kane ka pyrthei, hynrei ngin shem jingsuk pura tang ha me ko Trai. Ko Trai, ngi ainguh ïa me ym tang na ka bynta ki jingaiei jong me, hynrei na ka bynta ba me ïai don ryngkat barabor bad ngi, wat haba ngi mad ïa ki jingeh, ki jingïaleh bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi. Ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïai pyndon burom ïa me, bad ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi pan ïa kane baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. Lada kane ka jingduwai ka ai mynsiem bad ka ktah ïa phi, sangeh shiphang. Ai ba ka jingsuk jong U Blei kan dap hapoh dohnud jong phi. Ai ba ka jingaiei jong u kan ïaineh baroh bad phi.